Haba leh ïa kano kano ka kam kaba bha bad kaba lah ban ai jingmyntoi ïa kiwei pat, uno uno u briew um dei ban don ka jinglehrain lane ka jingsheptieng. Ha ka juk kaba mynta, bun na pdeng ki ap khmih lynti tang na ka kam sorkar. Ki don pat kito kiba ïaleh ban ïeng hi ha la ki jong ki kjat ban wanrah ïa ka jingmyntoi, ym tang ïa lade hynrei ban plie lad lem ïa kiwei, khamtam ïa kito kiba wan na ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot, bad kumjuh ruh ïa kiba la ngop ha ka dih sngi. Kane ka khubor ka dei halor ka synñiang jong u Bah Jefferson Kynjing, u nongseng ïa ka Project Clean Surrounding, kaba dei ka kynhun trei mon sngewbha kaba la seng ha u snem 2016, kyrpang na ka bynta ka mei mariang, da kaba pynkhuid ïa ka sawdong sawkun, da kaba tam ïa ki bilor bad ki ñiut kiba la bret pathar da ki briew, ym tang ha nongbah Shillong hynrei ha kiwei ki jaka kumjuh, ha kaba u lah ban pynkylla ban ai jingïarap ïa ki katto katne ngut ki briew kiba wan na ki longïing kiba duna bad kiba kyrni ha ka dih sngi, da kaba ai kam ai jam kylla pat ïa ki. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Jefferson Kynjing, u la ong ba ka jingmih shakhmat jong u ban leh ïa kane ka kam ka dei namar ba um don mano mano ban mih, bad kaba sngewsih ka long ba bun kiba mih ki dei tang ban ïoh bai dih. Jingpynlong ïa nga ban mih shakhmat te ba ym don te mano mano ba mih. Te hooid mynta ki por ngi la ïohi la don katto katne tylli ki seng, hynrei ngi hi kum u Khasi dang duna. Phin i bun kito kiba rah byrni, kiba lum bilor na rud surok, kito ki jied ïa kano ka ñiut ba kin lum, ki lum tang ki bilor kiad ne ki bilor kiad kim lum, ki lum tang ki bilor plastik. Bad kaba sngewsih ngan ong ba bun na ki ki shu leh kato ka kam tang ban ïoh bai dih. Hynrei ngi ngim leh ïa kata ban ïoh bai dih. Ngi ngi leh ba kan khuid shuwa ka ri ka jong ngi, ban ïoh ai kam kum u barit bapli kumne peit. Te ba ngin long hangne kan long kaei, ïa nong ïa phi ka sanitation, income generation, bad sa kawei ngan ong kaei long awareness ïa kiwei kiwei ruh ba kin leh ïa kaei ba ngi leh. Lada uwei pa uwei u briew u leh kumne man man ka sngi, shi shi kynta ha i kyntoit kyntoit ba ki don, em nga tharai ka ri jong ngi kan jin da la pher bha phi. Te hynrei ka main kaba kata ka dei ka jingkhot jong ngi. Bad ka main pat nga ngeit skhem ba ka dei ka jingkhot jong U Blei, namar ka jingpule jong nga ka dei shawei, bad ka rukom treikam jong nga mynta ka dei shawei. Te ka jingïarap na ka sorkar kane katai te ngam pat ïoh, bad ngam khmih lynti hi ruh, namar shisien nga leit ïakynduh iwei i director jong ka urban, te nga kyrpad ïa i ba in ai kali ïa ngi, i ong show me your works, te kumno ngan show him my works lada im wan bud ïa nga. Te ka lait nangta te kata hi ngam khlem ïoh jingïarap ei, lait noh kato ka first Environment Hero Award, kata ruh ba ai private, ka Juhi Chawla kato ka actress napoh Bombay. Te bad da dep nangta por dang long CEO i Bah Batlang Sohliya hapoh municipal, te lyngba jong i Bah Khain bad i Kong Martina Litan, te ba nga sa ïoh ïa kane ka kali, ka kali ruh kam dei ka kali thymmai kaba ki la dep pyndonkam, te hynrei ka la long ka jingïarap kaba khraw ïa ngi haduh mynta. Te tang kita hi ki jingïarap ba nga ïoh, lait nangta te ka main ka jingïarap te ka dei na ka liang jong U Blei. Kum kine ki jait briew, bun ki bym nym khot treikam re. U barit mynta khlem kjat shiliang u lah lah ban leit khrong. Hynrei um leit khrong, u kwah ban trei. Te lyngba kane ka kam ngi khot ïa u ba un trei, ba un segregate ïa ka tiar. Te kiwei kiwei um don kmie um don kpa, u sah marwei hapoh housing complex, hangtei ba shna da ka MUDA hapoh Nongmynsong. Hooid, ïa kane ka kjat jong u ngi dang ïa pyrshang, ngi dang donkam ki kot ki sla, te it'll take some time. Te u hep, u dei u khynnah uba u wan na ka ïing ba long single parent. Te u don sa uta u Dondor Kharmawphlang, uta u khlem lah ban wan mynta ka sngi, uta ruh u wan na ka ïing ba single parent. Te I'm sorry to say ba kmie jong u ruh iba heh tang ka khalai, dei ma u ba pyndap ïa ka ïing ka sem hapoh, long ïa ka ïing ka sem bad ïa ki para kane katai. Te uta uwei pat uba ïarap ïa ngi mynstep u dei tang nongsohjaiñ. Uba ïarap ïa ngi da miet u dei utu uba shait die sha, uba rah sha, uba ïaid kylleng kylleng jong ka Laitumkhrah, ynda u la dep die sha, u sa buh tu khoh, sa buh tu ketli, u sa leit rah da ka byrni, u sa leit lum tu ki bilor ki plastik kine kitai ba ngi lah ban die. Namar balei ba ngi die? Nga ngan siew kumno lada nga khlem ïoh jingïarap nangno nangno? Nga hap siew na kaei kaba nga ïoh. Te nga ïoh nangto, te nga siew ïa kine, nga maintain ïa kane ka kali. Namar kane ka kali ruh phi, bun ki briew ki mut nga treikam sorkar, ym dei. Ka agreement ka long, ngan ai phi kane ka kali, ka nang dei ka jong ngi, ka nang dei ka jong municipal, hynrei maintain ma phi, leh hi ma phi na dong sha dong. Te dei na kata ka rukom ba nga sa wad ïa kum kine ki jait briew, khnang ba ïa ki ruh kan long ka jingïarap, ïa ngi ruh hi baroh kawei kan long ka jingkhuid jingsuba ki. Te ka hom mynta ba dei phi la Ïa kane ka jingleit lum jong phi kine ki mar eh. Hooid. Ni ka phi la leit kylleng kylleng ka Shillong ne phi la batai khyndiat ki jaka. Ngi la leit sha Jowai, ngi la leit sha Khliehriat, ngi la leit sha Ri Bhoi, ngi Ri Bhoi ruh katno tylli ngi leit ngim tip. Tang shapoh West Khasi Hills sympat kata, hynrei ngi la leit kylleng kylleng. Lada phi mut ban seng lada jong ka kam lada kaba rit ne kaba heh katno katno kaba nyngkong wat lehraiñ. Wat jaituh, wat sngew sarong ba phi don saw tylli ki degree ne san tylli ki degree. Namar nga ka degree ka jingpule jong nga shawei, ka kam kaba nga leh da kawei. Te bad haba ki wan ki jingeh, wat ym randien. Hynrei tur beit shakhmat, hapdeng ki jingeh hangta phin sa ïoh ka jingjop. Ha kawei ka liang, na ka liang u Bah Aiborlang Lyngdoh Marshillong, uwei na ki nongtrei uba trei ha kane ka kam naduh u snem 2018, bad uba long ruh kum uwei uba la ngop ha ka jingdih sngi, u la pynpaw halor kumno ka jingïakynduh jong u ïa u Bah Jeff ka pynkylla ïa u. Nga la sdang ïa kane ka kam hynrei baroh shi kyntu hynrei nga shu lum beit da ka met. Te bad ka pynlong ïa nga bad nga ïakynduh ïa kane ka project Clean Surrounding ba ka la ïarap ïa nga. Hynrei por ba nga dang lum da ka met mynshuwa, nga poi tang ban lum, ban ïoh tang ba ïa dih, hynrei ngam pyrkhat ïa kaei ban mut ban ïoh ïa kaei ban na bynta la jong ha shimet ïa ka bam ka dih na bynta la jong. Hynrei naduh ba nga sdang ïakynduh ïa ini, ïa i Bah Jeff, Bah Jefferson Kynjing, ba sdang lang ïa kane ka project clean ba i la sdang ïa kane. Te bad nga sngewtynnat ruh ba i la ïarap ïa nga, i la ïarap ïa kaei, i pynkylla ïa nga na ka jingdih sngi bad na ka jingdih tyrni hi ruh bad na kaei ba pynlong ïa nga ba pynkylla ïa ka jingdih ka jong nga ba haduh mynta bad nga la pher hi pat kum ka jingdih kaba mynshuwa bad kumjuh bad ka jingïalam jong kane ka kam kumjuh hi ruh. Bad kumjuh nga da mon nga phet, da nga mon nga leit, da nga mon nga la wan, nga la poi khar da ka met. Hynrei mynta pat naduh ba nga accident shuwa ka December, kane December mynta u snem shuwa ban leit. Te ka pynlong ïa nga ba mynta nga kumne, nga don ka jingduna haduh khot met. Hynrei um don uno u briew ba un lah ban ïarap ïa nga, ba un ai kam ai jam ïa nga. Hynrei tang i Bah Jeff i long i isynei ïa kino kiba don jingduna bad ïa kino kiba dih sngi, hynrei i pynkylla. Bad i ïarap ruh kumjuh hi ruh, bad ïa kaei ba i ïalam kumjuh. Bad lada i duna ïa la jong, im pynbiang ïa la jong, i pynbiang sha ïa ngi. Pynbiang sha ïa ngi, balei ngi ki nongtrei jong i, i long i pynbiang sha ïa ngi. Bad kumjuh hi ruh bad i kaei ba jingkwah jong i, i kwah ban pynheh ïa kane. Bad kumjuh ban ai jingïarap ïa baroh khoit kein kiba la ngop than ïa ka jingdih. Bad kumjuh bad ki la sdang than ïa ka, kim tip shuh ïa ka kam ka jam, shu dih beit, shu pyrkhat shuh ïa kano kano baroh khoit. Bad kumjuh i la ïarap ïa kaei kaei baroh khoit. Bad ka jingdon kat jong i kumjuh kein bad i ïarap ïa ngi.